Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka arpusau tarik jemang ahja arpusau kala sam sendon bat ID card ceki arpusau ngut kinong sumar dawai Khasi bari kini kinong sumar layo ban pinkop bor katkum ka KHEDC Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicines Act arajar khatway. Hakani ka program ka belingkot ka bala pelong ha conference hall jong ka KHEDC uba penyahat sing sim ulaong bakani ka jing ai jing ithu ka KHEDC kalong ka jing pinkop bor yaki bandang pentebit shushoy ladi hakani ka kam ai jing sumar. Ula pinpau ka jing kemen hadin bawat ke sorkar kami jong kari India kala ai ka jing ithu ka bakirpang kinong sumar Khasi ki balalong kita kinong bat ya ka riti tenrai hakurukam ai jing dekat kumkanika Khasi Traditional Medicine Act jongka KHDC. Tela itu menta kasni naka menta arku sawut hinong ai dawai kembak tenrai. Bat kumba kalong nakaliang ka district council ladat ban ai syak kumba lai kum lainut ki nong sumar dawai kembak tenrai haki por beladat nadu bangi layo ni ka ai bat menta kasni ngin ai kenika sertifikat sa kumba arku sawut. Iwan Kumbano. Brenda Katarmati. Jonathan Bonidi Marsin. Di Khasi bagi ini di ngakle kerpang yai MDC nama penrau iba model mungkin nangka di officer jauh district council nangka iba nongspung penjuru i bedukan sing dan lang iba don sumer baru ki ri orang bat ki dan lang di kuah kamtame ya pi nong sunga tenrai jongi kalong ke ba sutena bantep ba kamtame ya pi nong suma tenrai banyo ya kajing itu kaba la itu ta napo kari India ibu kowe kamtam banang ni syakmat himdan syu kanu jing smoten jing smotin kaba pi sumar ke jing sumar kaba kidon ke jing nang ke jing tip jong pi teng ke puar ke ba mensua ke ba lalino hoi hari Khasi jongi kibun gi nong sumar tenrai hindrai don pat ki bom kidon pat ki ba syu penbut tenang tang banyo kamai da ka penbit kumno jadi sultanat bahkan ni kepuar nak kalian ke district council kalau cem ni senjam ke ban itu ya pibaro balong ru kani ka certificate balong ru maka banta ka baha kamian ke jong pi baro Jadi slow ban penpau ke jingkemen ba menta kasni ka arpusau tarik u jemang arajar arpusau ngilala ban ai ki sernot jingpen itu dan kita ki certificate registration nakamenta ki nong ai dawai kembat tenrai hang ni po ri Khasi gujungi ki bangila ai yakini ki certificate ne ki sernot katkum kanika ak ka khot kerteng ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act arja khatway but hakanika ak la aibor ingi kum ka district council ban itu yakini kinong sumar tenrai kijungi hangni ri Khasi nadu kinong kem ne ben penbiang yang kisro kiba kedia nang ta wat kinong sumar nam ta ka jingklut kading
ne ka bor elektrik ne kiwe kamtam hakabat persat nang taru ban sumaru wat iki bayo iki knyang jingpang ki bapero per ke sni do nang tawat iki jingpang ki bapero per ki ba syapo jong kamet jong ki breu ki ba la ban penenkam de kini ki dawai ken bat penrai da ka bangi shudi ya ka penenkam le se ki benta jong ki tablet le se benta jong ki dawai ki bayo naki dawai naki ni ki ken bat bat ngaso ban penpau ya ka jingkemen bakrau ba lingba ka jingyo jungi ya ka ni ka an ngilala ban itu ikiniki nong sumar ki jungi te nakal yang ka executive committee baru sikata ngilala ban itu nakal ni ka ak tangkum balai pulai ngut la itu sakumba arpu saungut te bat hakini ki singi ban wanru ngidang hot application iki babun ki nong sumar dawai tenrai ya ka bakin bu eka application syaka office ke jungi but ni donru ya ka Khasi Traditional Medicine Commission kani ka commission la seng hapo jong kani ka ak but ha kani commission la bat chairman da CM nang tai don i deputy secretary bade secretary jong ka commission nang tangi donru irang ba DL nong sprung kum i member but kiwe ki member te kani ka commission la aibor ban screen lani ban buat benia ban tokit benia dia kini ki application ki bawan lingba kini ki nong sumar ban yo jing itu te lada day ki bom shomnya lani ki bom don nong rim ban ai kini ka commission ka kentai ban ai ke jing itu te kamut tang ba ladai kita ki bakam baki de ki nong sumar dawai tenrai ne sumar kenbat kila ban yo lut baro kini serfikir dai da ka bangiya daga jingwat benia ti benia ya ka thmei trekam ge jongki but hadin kata kani commission kan sa itu dak ba ai kini ka certificate te nakaliang ge jongi kum ka executive committee jong ka district council ngi kenduru banang ne shakmat khamtam yiki nong shnong jokari khasi rokway teng ki bomdon lakut lat jing sumar ki hospital ki dawai doktor teng ki wan chikini ki nong sumar tenrai ki yo jing khya te ngashwa ban pentip ba ka khubor babha shiki nong shnong jokari khasi ani po mekhalia nang tashat bar jong ka jelaru bana kaliang ka district council ngila dep bante ya kan ka Khasi Traditional Medicine Institute hangte po lum sopet beneng but ya kan ni ngila dep ban IT no shakaway ka kenhun ka form kata ka COLKS ka ban penya ya kan ka institute hangte but hangte institute kin don ru ka jing test kini ki dawai kenban ya ka bor jongka nang tawat eka packaging ru kajing song yakini kenamdai shu ban song kat ba kimon ki kita ki nong sumal tenrai kidi ban song kat kum balayo bor naka anjong sorka nang taru wat eka marketing kajing penya yoru yakani ya kan sale takanika form